Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulit ka pasture beat house henne ka step ka khat khandai trik ubanai jamang 8000 apun rio kilayo jingtip ya ka jingdon ka wei ka Metïap ha quarter jong ka Tnat forest kabaran ha Polo hills mar persha bat ka Buddhist temple na kaliang ki pulit hadien bakilayo jingtip kilahiar bran sha ka ni ka jaka ban pet bat kilalap ba ka ni ka Metïap ka dei ka jong wei Shynrang brio ha ka ba ka ni ka met kalap ot bat labam da uksan ki pulit ka pasture beat house kila pentip sha ki pulit crime scene unit halor kani ke jinja hadin ka to kat nipor ki pulit kila shimti bat rakno ya kani ka met bat le ya ka badon kam Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong bat ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang syakalawai bacok.